Kabate CTV. Khasi Students Union South Khasi Hills. Kalalek ban khangno ya ka wei ke dukan sha kabadon ha jaka ba yeng ke petrol pump ha ding po ha ka snong kabadon ha lenti ban lek sha sora. Ka KSU kala yo jing tip nau try jaka uba ai jaka ya ka petrol pump ba kat kum ka jing kot jongki kalong baik ban bu tang ka petrol pump nrei ubriu ubana asam harengkat ka jing tip lang bat ka company ulawan ban seng da ka dukan sha. Presiden jangka KSU South Khasi Hills usamla ribok dengdo ulaong balada ailat ya ki brio ki banabar bukin wan le kumni hadian habut kin wan ban seng sadaki weipat ki kam hagani ke jaka ka cyber crime ka badai ka wei na ki kunhun trekam jangka tanat pulit kala pelong ya ke jing tokit ke babnia ban lapdin ya ka kunhun jong ki riu syukur ki baju imsni ban penbiet ya ki riu pat ba ki balui tang ban yo luti ya ke pisah da ke penon kam dagi kor ki bor teknologi jong ka ni ke juk mentah Superintendent of Police Katanat Crime Investigation Department Meghalaya uba Vivex im ha kajing kran bat kilat pathai kubor ulaya thu ba Katanat Pulit hadin bakala yo ujor na ki pat ba halor kane kajing sha thok pisa ha ki riu syukor marmar kala pelong ye kajing tokit shwa ban pha ya ka kanhon ban thwet bat ban kem mardor ya kini ki riu syukor ki badai na ka wei pat ka jela jong kari India Katanat Pulit jangka jela ka santarik ulber arjar arpusau kala punkup buram yagi pulit jangka Ribhoi district ki balayo kurup yau ganja ubadon ke jingkia ka pas 1,000 news pa sanpo kilo tam bad ubasyong dor arpo klur tengka yagi ni ki pulit la punkup buram dau Director General of Police ke jela u Dr. LR Bishnoi ha ke jingyalang ka balalong ha Police Headquarters Shillong Kumban sipan kan mau hang ni ki pulit jangka Ribhoi district ki bala yo ya ke jing tip ke babnia na ki tenat sentiat kila penlong ke jing pen absrip halat umsau rengkat ke jing trailang bat ki pulit CRPF jangka 67 battalion kila yo bat ya ka wei ke trok ke badan new number NL not iway AH Sanpra Sanlai bat ha ke jing talasi kat kum ki kendon jangka Narcotics Drugs and Psychotropic Substances Act 1985 rengkat kajing don lang jong ki nong sakhi ki pulit kelayo kurup arspa praposong ukanja ya kamet jong uba kan silent ke phanbu layo bansai nakapung kabadon hakrum jong kajing ki sirpi ki pulit bat kum juru ki bahiyang asem ki adon lang hagani ke jaka hakapor basai ya kamet kumban syupen kan mau bau ba kan silent ke phanbu ubana kasnong lumo ba ulajar ngai na la ying na do ka shitarik ulber arjar arpusau kumta ki bahiyang asem harengkat kasnong kathau kila yawat ya u lakat to ka nisngi bat dei menta ka sngi ka santarik ulber balalap ya ka metjung u na khrum jong ka jingki sirpi kinongnya kali kamai tourist na Nongstoin sa Shillong kibadon hapo ka kanhon jong ka Joint Action Committee Nongstoin Tourist Association Kindeng lama yong hagan rio ban new tarik mentau benai kum kadak ban penrem halor ke jingsya peniap dusmon upara driver ha ka shiteng senia jong ka lai tarik ulber ha ka taxi stand kenro hasor Nongstoin u chairman ke JAC u ba Richard Sun ula dawa na ki bor jong ka an bakin pensyutam da ka bateng ya ki brio ki badon kti ban bathat jubor ya ka jing em jong uwei na ki para nongnya kali Torres u Macborn Bonison Karbani Kasamla ridamaya pasa arpu arsnem karta kabadai napo ka jelam Meghalaya kalayo panra ya ka jing job ha ka jing kop thai babrio Sunsilk Mega Miss Northeast 2024 hagani ka jing kop thai babrio kiladon kumba sanpu prangut ki thai samla ki bana wan bani shimanta na keleng ki jela jong ka thain chitei lamingi Nak jela Meghalaya ki don kumbah nyungut ki nong yeshimenta ki bala yo banrung haga top 12 but haga top 5 la yo rung daga ridamaya pasa kapala yo ra sendon ya kanam Mega Miss Northeast 2024 kasamla ridamaya pasa kan salit ban mikman syakari Turki haga show top model universe kapan long mentau snami
Assistant Commissioner ka West Giant Hills District upa S. Panbo. Haga South Tarik Ulber Arjar Arpusau. Ula pensdang ya kejing ai dawai polio ha West Giant Hills District. Haga jing ilang ka balalong ha po MCH Hospital ka ba shispa jing tia ha Jowai. Kajing ai dawai polio ka kentup ya barok koi ke district bat kan beteng hadu kan riu Tarik Ulber Arjar Arpusau. Hagani ka program layadon lang ka District Maternal and Child Health Officer ka Dr. Helen J. Uria, ka District Medical and Health Officer ka Dr. Eva Lenida BV Lalu, ki Doctor, ki Staff Nurse ka MCH Jowai, bat kiway. Hapadeng ka jingya lenti ka bajuat ka Jets 24/7 ka balong ka bike taxi aggregator ka banengkong hagani ka jala Meghalaya kaddo yawai kalayo ya ka permit na ka sarkar jala lengba ka office u district transport officer ka East Khasi Hills district ban pensedang no ya ka jingkamai da ki tuk ban pensuk ya ki nonglek nongwan hakum gani ka juk ya bepor bat ka juk bonkam ki paitba Tremiki Pawa, Arpo Arsnem Karta, Ukon Jongkakong Regina Pawa, Bat Ba Samki Talang, Basyong Basa Ha Wayajer, Lumlado. Ula Janado ka step Arpo Pratarik Bunai Ba Arjar Arpusau, Hado Menta. Nagaliang gayeng kasem kakarpat, ya gino ki balap yoi, ne ki batip syapang Tremiki Pawa, ban sngopa, ban phone hau new number. Kendai lai, riu nyo, lai khandai sao khandai nriu ka office jong u commissioner na ka banta ki brio ki badon ka jingduna ha ki department menta ka sngi ka santari ku banai leber ki la penlong ya ka jing pentip pat ba halor ka hok jong ki brio ki baduna ha ki department la ne ka Right of Person with Disabilities Act 2016 Ya kani ka program la pelong hau Sosotam Auditorium harangkat ka jingi trailang bat ka Meghalaya Urban Development Authority kumshi benta bagi bos taxi bat ki conductor bos kimdei ban nyoben ya ki brio ki badon hapadeng ka jingduna ki department Chief Election Commissioner of India Rajiv Kumar ula pentip baka Election Commission of India kan khot tangnya kitanat baper jong sarkar pedeng ban penya ya ke election Lok Sabha ula ong ba on penonkam da ka app C Vigil khnang bagi pat ba kin la bantip la da ka don kano ka jingbum yaj bet ha ke election Ka Election Commission kan penon kamru ya ka Income Tax Department but ya ka Enforcement Directorate ban pet ya ka jing penon kampisa ha ka por election. Lahap ban pensange no ya ka jing tho shong kurim ha ka shnong Said Puri ha Uttar Pradesh hadin ba ushenrang ula dawa da ka Kali Krita na ki bahayang asam jong ka kentai. Kalami kejingenia ka bajur hapadeng ki bahayang asam jong ka kentai bat ki bahayang asam jong shenrang ha ka bagi pulit kila hap ban wan ha ka jakaya tho kam hadin kila la ban penbet no bat ka ba ushenrang u hap ban penpai lut ya baro ki jing ais ngobha ka kentai kum ka dowry ban u hap ban siuru ya ka jing pen kre pen krum ba ka kentai kala pen lut hadu lai point arpu arlak tengka ha ka shisngi Ki pulit ka Karnataka kila mudoi jahar yau beriu bapelai video ha social media da ka berngem bersit yau menteri rang ba aduk kari Narendra Modi. Bat kumjuru yau menteri rang ba ka Uttar Pradesh Yogi Adityanath. Uni beriu udai belatip kerteng kum Muhammad Rasul Qaddare ubadai udaju ha Hyderabad. Wayu beriu latang yaladi hakmat ko office jong Superintendent of Police ha Shah Jahanpur ha Uttar Pradesh bat ula kena bagi pulit kim tre ban shim ya ka jing ujor jong baka kali jong kala syatu hadin ka jing syatu jong ka kali jong ulawan bon sen chathanat ban ujor shi ki pulit nrei ki pulit kimle kumta ha ka jing sngo bitar ula thang yaladi Ka Kolkata High Court kala hukum yaki pulit ka West Bengal bagi day ban IT no sya ka Central Bureau of Investigation ban tokit halor ka jing sya tambor ka kenhun jong ka Enforcement Directorate bat ka CAPF ha Sandesh Khali. Kayang bishar kala hukum ru bagi pulit ki day ban IT no ya Sheikh Shah Jahan sya ka CBI bakan tokit ya La hukum ru bagi day ban IT ya baro ki kot kisla badon kam sya ka CBI.
Ka Sarkar Karnataka kala yo ya ke email kabala don ba berngem ban pen betai bom kumbale ha Rameshwaram Cafe ha Bengaluru. Lapha ya ke email syaka office menteri rangba, syaka office usembut menteri rangba, syaka office jong menteri ketanat kampo yeng bat kumjuru syaka office jong police commissioner ka Bengaluru. Ubrio ubapa ya ke email uladawa R.1 million tengka bat lada omsiu ya ke pisah. Ula berngem ban pen betai bom hagi babun ki jaka kum hagi jaka Abbas bat railway station. O menteri ketanat korbari jangka New Zealand o Winston Peters ula pen bena baka New Zealand menta kala itu ya ke India kum ka wei na ki nong yalam ka ba kham hakmat na pedeng kiri ka pertai. Ula ong baka New Zealand kan tesong ya ke jingyedai bat ke India na ka benta ki jingmentoi jongka. Uni unong yalam ke New Zealand udan mentah India. Bat ukwa bania kenduk yang menteri rangba ke Gujarat. Namar ba usim ba ke Gujarat kadai ke Jabing jong ke India. Bat badai ke Gujarat ke bakentiu ya ke yok ke kot jong ke India. Menteri rangba do ke India Narendra Modi ula ai kublai kerpang ya Shehbaz Sharif. Hakasngi ba ubam smai kum menteri rangba do ubas arpusau jong ke Pakistan. Shehbaz Sharif ula bam smai ha kajing yalang kepala long ha office jong presiden ha Aiwan Sadr. CEO barim ke Twitter kepala tip menta kum ke X Parag Agarwal rengkat bat laingut ki weipat ki nong tray jong ke Twitter ki lamudoi mokot duma ya utrai jong ke X Elon Musk namar ba siu ya ka shispa $4 million kajing siu ka baki devan yo ha kapor ba penkut no ya ka kam jong ki. Agarwal harengkat bat Ned Segal badai Chief Financial Officer barim Vijaya Gadde bat Sean Edgett kila ai mokat duma yau Elon Musk. Ka Supreme Court jang United States kala rai penkesan yau Presiden barim Donald Trump. Da ka pen bena ba ula bani kun ya ka primary election ha Colorado kum ka jing pen krek na ka benta ka election president. Ka Supreme Court kala penmi ia kani ka hukum hadien baka yeng bishar ha Colorado kala rai penrem yo Trump da ka bakang yo ban yale ia ka primary election namar ka jingkeno ba udon kti ban penmi huri hura ha kan riu tarik kelal kot arajar arfway latihan bishar ia ka mokot duma persya yo Trump da ki kendai ngot ginong bishar jong ka Supreme Court. Trump ula ong baka ni ka rai jong ka Supreme Court kadai ka jingjob ia ka America. Ka India ka kwa baka jingyakan at ha Gaza ka dayban kutno nrei kam shim lapan bor ya ka Israel ban sange no ya ka thma kumbale ki weipat kiri. Ka India ka kwa ban ya kran penbait no kam kloi namarba ka kta palat ya ka shongsuk shongsang. Ka permanent representative jong ka India sha United Nations ka Ruchira Kamboj kala kren hapo ka dorbar jong ka United Nations halor ka jingdon kamban pelait no ya ki brio ki bala syara abor haki Hamas kala penrem ya ka jing syak penyap ben jong ki brio ki balului ha Gaza bar ha ka joko por kala penrem ru ya ki Hamas ki bala hiartma kensan ya ka Israel ha ka new tarik urisau arjar arfulai. Ki bahayeng hasem jong gitu ki basya rabor hagi Hamas ki badon hapo ka kenhun jong ka hostages and missing families forum kila dawa badai ban pun kutno ya ka thama ha Gaza kenang bakin la ban ya syembiang bad ki bahayeng hasem jong ki dawaru badai ban pentip syapang ka kot ka khia jong ki bahayeng hasem jong ki badon hakti jong ki Hamas. Kani kejing dawa kalami hadin bo nong yalam jong ki Hamas ula kren syai ba kinam pentip AA syapang kejing syara bor kino ki badang im bad kino ki balayap lada ka Israel kam sange e ka thma ha Gaza kito kilong kimat kublai.